Kani gede All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan jana kimat bakongsan jong ka khubor. Penbina ke sorkar pedeng yaki kendon terekam ki betemai hadian bala penjelan ye ke jengkang kerdep kari haduk kalai teri ujemang. Sekretari ketenat kakot kekya jong Meghalaya u pentim bala yo iki kai pot jong ki sanputli ki sampel bala paktes sya GMC Guwahati ban pentikna yaki badan yo COVID-19 haga jela. Mentagasi on pli kidukan Rishan baik kidukan Marbam bala itu haki sinong kitau pentip ka Deputy Commissioner jong ke East Khasi District. Bat pli ketenat ka rep karyang jong ke Sarkar India ya ke All India Agri Transport Call Center ban pli lat ya ke jing shalan ni ki mar rep hakari. Ki kubor ki babnia. Ka Sarkar India nin kasi kelapen bena ya ke thup kendon ke batemai halor ke jing penjelan ya ke jing khang kerdep ni ke lockdown ke ban beteng haduk kalai teri ujemang. Kanang ban kampen sting ya ki jing jong ki patba bat ban penjunsur ki kat tu kat ni ki kendon na ke benta ki nong belasngi ki nong rep bat kat tu kat ni ki jing syakri la sha bakin trekam naduk ka arpo terek menta ubenai haki than ki balapen bena kum ki containment zone. Ka Sarkar pedeng ka ong ba barok ki kam rep bat ki kam rijing ri bat ru ki tenat trekam ki bedai kmi ikini ki benta kuntup ru ki jing trekam jong ki MSP bat ki mandi ki bapen ya da ka Agriculture Produce Market Committee bat ki dukan sinatia rep kin pleno. Ka jing plat kubor ka ong ru balasya iki trok kit mar ban ya rengkat bat armut kinong nya bat uwe unong yarap. Kinong nya trok ki deban ra iki license ki bedang trekam. Ka Sarkar kalaban jeru ba sya ban ya wat ye ki trok thli bat ki kali kit mar. Ka District Magistrate jong East Khasi District ka kong M War Nongbri nen kamiet kala penjari ka kendon iwe saw-saw CRPC rengkat ru ka kendon regulation ke balai jong ka Meghalaya Epidemic Disease COVID-19 2020. Kabakhang lat ya ka jingelum patba ka papalat ka sangut ki jaka patba ni kilentis nong ya ka jingya ki kali kamai bat ki kali private ka jingpli ki yo ki bakongsan bat ka jingpli ya ki wi ki jaka ye di thiet bat ka jingya bun ki patba ha ki surok kilenti kala ai hukum ru babaro ki pas kali kim trekam shu lat no tang na ka benta ki kali ket mar ban pen poi shikis nong ki thau bat kani ko hukum kala trekam nadu ka pon ri baje menta ka step ka khat ri tre uyayong hadu ka ri baje men step jong ka khat nyu tre uyayong 8000 arpho ka tala sai ka sngi da ka jing so si thang ka bakrau u commissioner and secretary jong ka tanat ka ko kya jong ka Sarkar Meghalaya ula pentim ya ka jing klat no jong unong pang COVID-19 benung kong jong ka jela u Dr. John L. Sailur Ntatiang u belong director jong ka Bethany Hospital nong Rim Hill Shillong u bela klat no na kani ka perthei ha ka por architeng nen ka step na du bela lap ya ka jing dan unong pang benung kong u bela yo yu COVID-19 ha ka nong ba Shillong lalum ya sispa prapusan tli ki sample kata sispa 100% tli na East Khasi Hills bat arpusaw tli na nongpo Ribha District. Nakin ribu pratli ki sampel bala dep test henry tli ki dei ki badan yo u COVID-19 bat ya henry tli ki wepat la pha ban test penti kenabiang ki henry ngut ki bri ki ba yo COVID-19 ki kunthop ya lai ngut ki kunthai ar ngut ki senrang bat iwe khlung ya ki wei ki sampel ki badang ap la pha test ja negrims GMC Guwahati bat Shabar Pita Medical College lahap ban pha test Shabar ka jelaru na ka daw ba omla ban pendep lot ikites ha negrims ha kapor ka balengkot ka badan kam kerki Sekretari jong katenat ka ko kya jong Meghalaya la pentip ba katenat ka ko kya kala yo iki jingtip halor kites jong ki sample ki bala pha test ha Guwahati Medical College Hospital ha kapor lai siteng ninjan mit baki sanputli ki sample bala pha test ha ka khat sautri uyayong ki long negative kabamut bakim don yo COVID-19 ka Sarkar kadang ap menta ban penbenasyan ya ki kai phot jong ki test saya ki sauklai tili ki sample ki bala pha test Shabar Pita Medical College la ban kdo ba kini ki sample ki dei ki bala shim na kinong trei be kinong thiapang ha Bethany Hospital ha ka khat sautri uyayong 8000 arpho u Chief Secretary jong Meghalaya ha ka jing plat khubor kabahaka khat sautri uyayong 8000 arpho ula pentip babu na kinong songsnong ka Meghalaya kunthop ru ikibri ki betrei haki kam ajing syakri ki samla pulie bat ki betrei ru ikiwi ki kam ki bahe bat ki badan menta Shabar jong ka jela bakin la
bat bakimla su bakinon pai sela yeng nakadaw ka lockdown hakari bat nakajimbam trekam kirel bakiling sun ka sarkar jala ha kelengkari ka ajing kershani ki bakum kini gibreo kanang ban kampun suk ia ka jingling apisa jung kini gibreo larai ba ka sarkar Meghalaya kan ajing kershan yaki da ka pisa ka bamarlai 1000 tangka leng ba ka chief minister special grant baru gitu kibriu jong ka Meghalaya ki badan sabar ka jela kila aban yo ya kini kijing rap pisa da ka ba ya kat kum ki kendon kata ya kijing pen shisha ki ba leng ba kijing tho ba ki long kinong song snong ka jela ki barang sakut sabar ka jela hadu menta ya ki form na ka bentakan ye la aban yo na ka website www.meghalayaonline.gov.in/covid bat ya ka pisa balamang on pha bet ki bank account ki jong ki kani ku khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi District ka Kong M Warnong Bri ka pentip ba khanang ban aila di kipat ba ban yo let thiet ikijingdan kam bat ka bam baro kidukan ration kidukan snong bala itu kidukan de marbam di jhur de so bat kiwe kijingdan kam ki bakongsan kin plin ta ka singi ka khan rew teri uyayong 8000 arpho nadu ka por khandai bijin step hadu san beji janmit ka Deputy Commissioner ka pentip bala penbun susu ya kidukan bada kajing itu ke sarkar sakashi 1000 san spa san kundai teli khanang ban la penkot ikijingdan kam upai ba hakisnong ki thau ka DC kala kerpat ru ikipat ba ban penne iki kendon yada kum kajinge jenga iwe ni iwe da kum basimida bandeng yigi jing dakman ban ombia pathar bat ban ko ngu bat ye trelang bat ki bor district ki bor pulet bat ki bor penya chnong Menteri Katnat Karep Karyang jong Sarkar India Narendra Singh Tomar hingga kesini ulah pelat bat ba ya ka All India Agri Transport Call Center ha Krishi Bhavan ha New Delhi kani ka call center kan trekam na kabenta ban penla ye ki jingsalan ni ki marrem ki bala ban put gloi ha ka bakum kani ka khap jong ka jing khang khardep kari na ka daw ka jingma na COVID-19 ki phone number jong ni ka call center ki long iwei pra not iwei pra not sao r not but iwei sao pra kibala ban phone leng ba ki mobile ni ki landline haknu nu ko por la men singi ni men met ka jingpli ya kani ka All India Agri Transport Call Center ka batre kam arpusa konta kalong ka sinja bala shim la katnat Agriculture Cooperation and Farmers Welfare ban penia so apadeng ki jela kari ha ka ban salan keleng ye ki marrep na ka wei ki jela sa ka wei pat arspa arpunyo tli ki lingsun kilakit ya saus pa Newton ki dawai ki bakongsan bansam sakeleng kari hakani ka por bakari ka khangkhandem kabakila her leng ba ka lifeline udan katnat ki kamding sun jokari ka ong ba ka sarkar ka kutjumut ban kershani ka jingile jongkari India persha yo COVID-19 da ka ba shalan keleng jongkari bat sabar kumjo ban penpoi ki dawai da shin ki badan kam da ka rukom ka badai hakum kani ka khap bat hakajung lot jing sep ka khamduna ki lingsun helikopter ki trekam hajamu bat Kashmir Ladakh shaki dolunong bat sakathan stilam mingi kari ban kit iki dawai bat ikinong pang kiwe de ki lingsun ki bahab hakathop domestic cargo operator kum ka spice jet ka blue dart bat ka indigo ru ki pentrekam ki lingsun kitmar baro kirel kit brio hakari kin sange trekam pura tat hadu kalai tri ujemang katnat ki kamrel jong sarkar India ka penshai ba kani ka jing pakang pura ya ka jing trikam jukirel kalong nakadaw ka jing khang khadep hakari ka ban trikam hadu kalai tri ujemang bat kala penshai ru ba katnat kamdan jing tumu ban penya ya kinu kirel ki bakerpang na ka bentaban kit brio Mizoram Menteri Rang Ba Kajla Uzoram Thanga ulah hukum ya katanat pulit bade katanat sipai bakin penperkheng ya kajing pahara silintar uput usam joko jela ha kajing elang baki he officer joko katanat ki kampo yeng na katanat sipai Assam Rifles but Border Security Force Uzoram Thanga ulah ong ba kajing perkheng ya kajing pahara ha silintar uput kajela kalong ka badan kam e nakadaw bo COVID-19 ulah yorung habaro ki jela ki ba markham Katu ni ko kubor klakut ke belawan sepina ke All India Radio Shillong. Hakapor prabajing ini so pat baga Daily Station nak bentaki kubor ki ban wan naka.